Ka jingjop jong ngi ka MP election, ka jingjop ka jong ngi saw ngut ha ka election MLA, ka la pynshlur bad ai mynsiem ïa ki khun samla, ïa ki longkmie, ïa ki riew rangbah kiba thrang ban ai ka jingshakri ïa ka jaitbynriew. Hynrei ki bym nud ban tur baroh shi katta. Namar balei? Ban tur sha kane ka bynta jong ka saiñ pyrthei, ban tur sha ka lympung election. Lada ym pat don de ki klur, ym pat leng ban ïathuh khana lane pat sngewnud ban pynpaw ïa ka jingthrang kaba don ha ka mynsiem. Ka jingjop jong ka Voice of the People Party ka ai mynsiem ïa kiba kum kita ki samla, ka ai mynsiem ïa kiba kum kita ki longkmie, ka ai mynsiem ïa kiba kum kita ki riew rangbah ba kin sdang ban mih pyrthei ban wan ban ïasoh bad ka Voice of the People Party. O, ngi sngewtynnat ba ka Voice of the People Party ka la lah ban pynkhih jingmut ïa ki riew ïeit ri kiba shisha. Ka la lah ban pynkhih jingmut ïa ki riew ïeit jaitbynriew kiba shisha ba kin wan shakhmat ban ong, nga kloi ba ngin ïa kit, ngin ïa bah na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew, ban pynïasoh ïa lade bad kane ka party, bad ruh lada ka party ka ibit, ngi kloi ban ïa long ruh kita ki shakri kum kita ki MDC, ki MLA bad kumta ter ter. O ki paidbah ba ïeit, kumba ki paidbah ki la pynsngew ha ngi ba ngi donkam ban long kiba stad. Ym lah lait ha kaba kum kata ka por, ha kaba ka party ka la khlaiñ, ka lah ban long ha kano kano ka party ruh, kin don beit ruh kita ki briew kiban ïoh, kiban pyrshang ban shim kabu na ka jingkhlaiñ jong ka party. Dei namar kata ka daw, naduh ka sngi kaba nyngkong, ngi haba ngi pdiang ïa kino kino ki riew rangbah shapoh ka party, ngi da ïakren shai. Peit balei phi kwah ban pynïasoh bad ngi? La ka long ïa u samla, la ka long ïa ka longkmie, la ka long ïa u rangbah, ngi da ïakylli bniah balei phi kwah ban pynïasoh ma phi kum u riew rangbah. O, ma phi u dei uba la paw ha ka kyrteng ka jong phi, ha ka shnong ka thaw, ha ka constituency, ngi kwah ban tip balei phi kwah ban ïasoh bad ngi. Lada phi kwah ban ïasoh tang ban ïoh tiket MDC lane MLA, sngewbha yn ïasoh bad ngi. Kata ka dei ka jingïeng kaba shai naduh ka sngi kaba nyngkong. Ngi ong lada phi wan ban pynïasoh bad ka party tang ban ïoh tiket, ka bha ba phin nai pynïasoh, ngin ym lah ban pdiang ïa kaba kum kata ka jingthmu. Ym don kano kano ka guarantee lane kan ym don kano kano ka jingkular kaba ngi lah ban kular haba phi wan ban ïasoh bad ngi ba ngin ai tiket beit ïa phi. Hynrei lada phi wan ban pynïasoh namar ka nongrim jong ka party, lada phi wan ban pynïasoh namar ba phi shaniah ha ki nongïalam ban nang pynkhlaiñ shuh shuh ïa ki tyrpeng lane ïa ka jingïaid lynti jong ki nongïalam, ngi kloi ban pdiang. O, don ki katto katne kiba la wan ban ïakren bad kiba la jah noh shipor. Hynrei hadien ki la wan ban pynïasoh bad ngi, ba la ong, em phi, nga la rai kut ban pynïasoh namar dei sa tang da kane ka lynti jong ka Voice of the People Party kaba lah shisha ban wanrah ïa ka jingkyrmen, ïa ka lawei kaba shngaiñ na ka bynta ka jaitbynriew. Bad ynda ki la pynïasoh, ngi la pdiang ïa ki, ka la poi kein kata ka por ba ki wan ai ïa kita ki application lane ban pan tiket. Ka jingpan tiket MDC na ka Voice of the People Party ka la sdang naduh masyndep ka election 20. O, don shibun kiba apply tiket man la ka constituency. Ka dei ka party kaba dang khyllung ka rta. Ka dei ka party kaba dang khynnah ha ka rta. Ngi dang don dang 30, dang 3 snem nga mut ban ong. Hynrei kita ki nongpan tiket ki bun man la ka constituency. Ngi sngewthuh ba ngin ym lah ban ai tiket ïa baroh kiba apply. Wat lada baroh ki long kiba bit, baroh ki long kiba biang, ngin hap ban ai tang ïa uwei, lane ngin hap ban ai tang ïa kawei kaban ïakhun, ngim lah ban ai tiket lut ïa baroh. Namar kata ka daw ka party ka la tynjuh ïa kita kiba pan tiket. Haduh katno shisha ki skhem ka nongrim, haduh katno shisha ki kut jingmut ban pynïasoh bad ka party, ban ïaineh bad ka party. Kaei ka sienjam kaba ngi la leh? Ngi la pynlong ïa kita baroh ki candidate kiba apply tiket, baroh kiba apply tiket, ba ki dei ban ïasoi ïa ka soskular kaba ka party ka la pynkhreh. Ba kata ka soskular kaba ka party ka la pynkhreh ka long ba ki dei ban ïasoi ba lada ka party ka ai tiket ïano ïano ruh na kine kiba apply ha kane ka constituency ka jong nga, ngan long uba kloi ba ngan ïatreilang bad ka party, ngan ym don ka jingsngewpher. Bah Las la pyni ïa kata ka mynsiem. Ba la don bok, nga ngeit la don hangne sha la. Kawei na ki rangbah kiba apply ticket. Kine ki la dep ban ïasoi ïa kata ka soskular bad kiba la jan baroh ki la ïasoi ïa kata ka soskular na man la ki constituency ba lada ïoh mano mano ruh ngin kyrshan beit, ngin ïatrei lang beit. Kumba la ong Bah Las mynne, ha ka jinglong briew haba duh don hi mo, ma syntip ba duh te ka mynsiem ka noh hi kein. Ïa kata te ka dei ka jinglong briew. Hynrei u riew rangbah pat u sngew noh mynsiem tang shi khyllipmat. Hadien ka wan pat kata ka jingtip briew kaba biang ba ong em phi, kumba nga la kular ba ngin ïatrei beit na bynta ka party, ngan leh kumta. Namar kata nga dei ban sngew ban ai khublei kyrpang, nga sngew ba ngi dei ban ïathap kti kyrpang na ka bynta Bah Lasmon bad kumjuh ruh na ka bynta Bah Bladonbok kiba la pyni shisha ïa kata ka jinglong rangbah. Wat la ki khlem ïoh ïa ka tiket ki sngew diaw, hynrei ki ong em, ngin ïaineh bad ka party. Hynrei ngan ong ïa phi, don ruh kiba la shu jah la ka jah noh kumto ha kine ki sngi kiba mynta. Haba ngi peit ha ki constituency kiba pher kiba pher, hynrei don shibun ruh kiba ïaineh ha kata ka soskular. Don ruh ki bym treh ban soi ïa kata ka soskular namar ki sngewthuh lehse em, nga te nga kwah beit ban ïaleh. O, nga sngew burom ïa kito ki bym treh ban soi ïa ka soskular namar ki la kut jingmut ba lada ïoh ne ym ïoh ngan ïaleh beit. Kam lei lei, ki khlem soi, kam don kano kano kaba mo ngin kynthoh pyrshah ïa ki. Ngi sngew burom bad ki jah noh syndon, ki khlem wan mih shuh sha ka party namar ki la sngewthuh ba ka eh than ïa nga ba ngan soi ïa kata ka soskular. Ko ki paidbah ba ïeit, balei ngi hap ban leh kumta? Namar ngi hap ban tynjuh shisha. Ka dei ne em kumba u paidbah u pynsngew ha ngi, ïoh don ki nongshim kabu. O, lada ngim leh kumta lehse kan mih ka kynrum ka kynram kaba shyrkhei bha ha kane ka por kaba mynta. O, kita ki hynñiew phra ngut kiba pan tiket lehse, o, namar ba kam don kata ka jingtynjuh ka jong ngi lehse, ki ruh ha ka jinglong briew ki lah ban ïaid noh la ka lynti. Hynrei ba ka la don kaba kum kata, ka la pynlong ïa ki ba kin pyrkhat ïa kaei kaba ki la ai ka rai sha ka party. Long katba long, jia katba jia. Namar ba ngi rai ban ai tiket, ngi da pynshong nongrim. Nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa ka State Election Committee kaba la leh bniah ban tohkit, ban pynshong nongrim, ban wad, ban lum ban lang jingtip. Hooid, ka mih ka jingïakren. Hadien ba la dep ban pynbna ïa ka tiket, nga ïohsngew ka don hi ka sur nangne nangtai. Haba ïadei bad ka Mawkyrwat kumjuh, ki ong de uto u kyrtong Mawkyrwat uba ngim pat ju ïohsngew. Kumno kata ka party ka la ai tiket ïa uto u Pynkhraw Kharjahrin, uba kumno uta? Hynrei ngi ong tang katne. Ha ngi ngim khuslai ban ai tiket ïa uba ithuh ne uba ym pat ithuh. Namar ngin ym jied, kumba la ong ïa phi, ïa uta u briew. Kumba ngi la ju pynpaw ba ka party kan ym da sngewtynnat lane kam kwah than ban ai tiket ïa uta u briew uba la khlaiñ lypa na lade, uba ong nga la don lypa 5000, 7000, 8000 vote.